na ka kimi bah beneng Ka Relief Fund Committee jong ka balang Presbyterian Umroi Lumthehsei kala Pynlong ka Jingïalehkai Phutbol na ka charity football tournament ha ka belawan bani shibenta da Laipo Art League kikin ho na ka district. Kani ka lumpung Jingïalehkai ka temu penmi Pisa na ka benta ka jing Donka jong ka balang ha ka imlang sa alang kintup ka jing Krishan ya ka kibaduk kibapang pat kiba Donka kila Jingïalehkai. HASI play lai don lang officer in charge jong ko Umroi Police Investigation Center uba S pakenten kom ukongsan. Uba pakenten la kentui ki samla. Bakin kiar na udrok. Bat ban pelet jeng mot ki Jingïalehkai. Bat ula kit bok kit wiang ru ya baro ki ken hun bakin la Jingïalehkai bah kani kelempung. I kini kena samla di basim ya kini gamen sim ban sim mentah kini football ban haga juga por kentu ya kini kisam lah ba ai bagani gamen sim kan yai dan batpi junom bat wanum sya ba kanu ka daw la ni uno breu kin long ke ka ban pengop pi hagani jingbi ka ba sniu ka ban penjengai pi na gani gamen sim ban long pum kita ki nong lekai Mentang ini pek ke jenglong jengman ke subneng hatura ke jeng